Hato man u 5 snem ngim ju pynjop ïa ka sorkar khaw khleh hangne hapoh jylla jong ngi? Ngim ju don shisien ruh ba ngin pynjop na uwei party beit ïa baroh ki seat. Hynrei ngi pynjop na uto ar seat, na uto lai seat, na uto san seat, ngi pynlong khaw khleh. Hato ka ïing kan skhem mo lada don ki nongpynïaid nangto nangne nangtai? Ha? Namar ka ïing hi ban skhem em donkam uwei u kpa, ym saw ngut san ngut u kpa. Ka ïing ka ban skhem ba kan roi kan kiew em donkam beit uwei u kpa, kawei ka kmie. Kajuh ka jingmut. Kata ka dei ka bor kaba kongsan ba kan kiew ka jylla bad ka ïing ka sem jong nga jong phi. Na ka por sha ka por ngi ju leh ïa kata ka jingbakla ba ngi ju ïaleh ban pynjop na uwei party uwei, na uwei party ar, na uwei party lai. Ngi dei ban leh one state, one government. Ym dei ban pynïakhleh. Lada ngi ïa pynïakhleh milai jaktung, ka mut ka kamram baroh, ka jingmut jingpyrkhat baroh, ka jingtrei baroh kan kylla jaktung lang hangne hapoh jylla, wat ha ïing ha sem. Kata ka dei ka jingkyntu jong nga, jingai jingmut jong nga. Lada phi kwah ba ka ïing ka sem kan bha, u dei ban don uwei u kpa ha ka ïing, ym ar ngut kpa, lai ngut kpa. Ban synshar, ban peit, ban shakri, ban khmih ha ka ïing ka sem. Lada nga ma phi ki paidbah ngi ïa tylli, te ka sorkar ruh ka hap ban ïa tylli. Na kane ka daw hangne hapoh jylla jong ngi kam kiew, kam roi, kam poi shuh shano shuh. Ngi donkam ban pynkylla ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ym ban shu ïa beh kata ka spah kabym nym neh shata, kaban shu lut noh tang ha ka shiteng por. Ngi dei ban pyrkhat sani bha kine ki sngi ki ban sa wan. Ngi dei ban ïa long kiba tylli, ngi dei ban ïa long shi jingmut, ngi dei ban ïa skhem ha ka nongrim. Ym ban shu long kum ki milai jaktung. Ka ïing kabym don kpa, kabym don nongpeit nongkhmih, kaba la muslia than ki briew kiba nabar, kiba la muslia than ki marjan marpa, ka ïing ka sem kam ju bha, kam ju kiew, kam ju poi shano shano. Ngi donkam ïa kawei ka sorkar ba kan pyrkhat na ka bynta ki khun jong kane ka jaitbynriew, ba kin lah ban tei, ban pyrkhat, kin lah ban wanrah ïa ka jingbha ha ka roi ka par, ha ka ïoh ka kot, ha ka pule puthi, ha ka ban pynkhraw ïa ka nam ka burom jong ka jaitbynriew. Da phi ïa pynkhleh jaktung, khleh milai ha ka sorkar em, kita ki sorkar kan ïaleh beit kumno, tang ban shu kynjit na ki khun. Kumba long ha ïing ha sem, da la don than nongkorbar, kata ka ïing ka sem kam ju roi, kam ju soi, kam ju kiew shano shano ruh. Lada ngi phai ba ïadei bad kane ka jinglong jingman jong kane ka jylla, lada ngi phai ba ïadei bad ka pule puthi ha ka roi ka par, ha ka ïoh ka kot jong kane ka jylla, ngi dei nujor bad kiwei ki jylla. Kane ka jylla Meghalaya jong ngi ka la hiar arsut laisut, la poi sha riat. Hynrei sha kiwei ki jylla ki nang kham kiew ha ka ïoh ka kot, ha ka pule puthi, ha ka roi ka par. Ha ka jylla jong ngi ka kiew pat da ki nam sniew, da ki kam tuh kam thim, da ki kam bamsap, da ki kam pynïap briew. Ka mut ha ki liang jong ki jingsniew kane ka jylla jong ngi kan nang kham kiew. Bad ha ki liang jong ki jingbha, ka roi ka par, ka pule puthi, akor ka burom, kan nang hiar arsut laisut, nang poi sha riat sha them. Balei? Na ka daw aïu? Ngi dei ban buh ïa kane ka jingkylli ha lade. Hato kam dei na ka daw jong nga jong phi? Kam da dei eh ba ngin shu kynnoh tang ïa kane ka sorkar. Hynrei ngi ruh ngi don ka jingkitkhlieh ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Ngi ruh ngi don bynta lang ha kane ka imlang sahlang ba ïadei bad kine ki jingjia baroh. Na ka daw aïu? Hangne hapoh jylla jong ngi ki jingsniew nang kiew, ngi nang ïoh nam ha kaba top shi nombor. Hynrei ha ka ïoh ka kot, ha ka pule puthi, ha ki jingbha ngi nang hiar arsut laisut. Na ka daw aïu? La ju buh ïa kata ka jingkylli. Man u 5 snem phi ju ïoh lad ban leh ïa kata, phi ju ïoh ïa kata ka bor ban jied ïa ka sorkar. Hynrei dei ma nga ma phi bym ai lad ban wanrah ïa ka pateng kaba bha, ban wanrah ïa ka roi ka par na ka bynta ka jylla, ban wanrah ïa ka jingdonkam jong kane ka jylla, jong kane ka khyndew shyiap, jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Dei ma nga ma phi. Na kane ka daw ngi dei ban long kum ki paidbah kiba stad, kum ki khun kiba skhem ha ka nongrim, kiba stad ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba stad ha ka ban ïatylli kum ki shipara. Ym ban shu ïa sakma. Ngi ïoh ka lad ban pyni hadien 5 5 snem ïa ka jingïeit, ïa ka jingïatylli shipara. Ngi dei ban ïeng skhem ha ka nongrim kat dang biang ka por ba ngin lah ban wanrah ïa kata ka jingjop ha kane ka jylla. Ngi dei ban pyniwait ïa ka jingïatylli, ngi dei ban pynjop beit tang ïa kawei ka party. Lada phi ong ïa ka NPP ne, ïa ka UDP ne, ïa ka HSPDP ne, ïa ka UDP ne, ïano ïano ruh, ngi dei ban pynjop pat tang ïa kawei ka party. Khnang ba ka kam ki jam, ka jingpyrkhat baroh ka ñiad beit ka ñiad ryntih. Lada ngi pynkhleh jaktung jamilai em, kato ka ja ka jynta kan ym bang shuh. Hato da phi thep lang bad dohkha, bad dohsiar, bad dohsniang, dohblang, kan bang mo kata ka bam ka dih? Kan ym bang rem, kan ym poi rem shano shano. Kulmar rem ka bam ka dih ruh, phin ym sngewthuh shuh phi bam ïa u. Da la shet lang beit ha kajuh ka khiew. Na kane ka daw nga kyntu ïa phi kum ki nongshong shnong, kum ki para doh para snam, kum ki hynmen ki para, sngewbha ïa pyrkhat thymmai, ïa pyrkhat na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew bad na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Wat pyrkhat tang ïa la jong shimet. Lada phi pyrkhat tang na ka bynta shimet, ka mut ha kawei ka sngi phin sa long u mraw lane u nongtong um lane uta u kada jong no re jong no, ba phin shu sah tang ha ka jingbabe shirta jingim. Da phim treh ban kit ban bah ban kohnguh ruh phi hap dem. Sngewthuh em, kaei ka jingmut nga mut ban batai ban ong ïa phi. Nga trai katto phi la ïa shai la ïa sngewthuh. Te sa shisien ngin sa ïakynduh pat next mo. Khublei shibun.